Kim nym ngeit ba u dei uta u Messiah. Kim nym ngeit ba ki dei uta u prophet, kim nym ngeit ba u dei uta u nongïathuhlypa. Katno tam lei ïa ngi ki briew, ong ïa phi. Ha kaba kong sha ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka YouTube channel ka jong nga. Hooid para ri, nga ai khublei kyrpang ïa phi iwei pa iwei baroh khoit kynlum lang. La ki dei ki Khristian ne ki bym dei ki Khristian ruh, la ki dei kino kino mo. Hynrei ka kyntien kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta ka long ba don ki briew kiba ñiewbeiñ ïa ki nongïalam niam. Don ki briew kiba ñiewbeiñ ïa ki pastor, ïa ki tymmen basan, ïa ki rangbah balang. Bad don ki briew kiba ñiewbeiñ wat ïa kata ka jingpynkhih jong U Mynsiem Bakhuid. Don ki briew kiba ñiewbeiñ kumta. Hynrei kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta ka long ba ngim dei ban kren ruma, bad ngim dei hi ruh ban kren bieit, ngim dei hi ruh ban kynthoh bieit ha kaba ïadei bad kita ki nongtrei, bad kita ki nongtrei jong ki balang kiba pher kiba pher. Hooid, hooid ki jingshah kren, ki jingshah kynnoh kynthoh halor kitu ki jingshah, halor kitu ki jingkhih u jumai. Hapdeng kaba uwei na ki pastor uba la dep ïathuhpaw ba shen yn sa khih uta u jumai, tad haduh mynta ruh um pat khih. Hynrei kiba bun ki briew ki ong kumno, ki shun ïa ki nongïathuhlypa ki jong U Trai. Baroh kiba bun ki briew ki shun ïa ki nongïathuhlypa jong U Trai. Kynmaw, ka jingshun ïa ki nongïathuhlypa jong U Trai ka don ka jingma bad ka don ka jingtim. Ngim dei ban shun ïa kita ki nongïalam, ïa kita ki nongïalam ki jong U Trai, ïa kita kiba U Trai hi u la pynsleh ïa ki. Namar U Trai u la ong ïa ki ba kin pynbna sha ka pyrthei. Te kumta kin pynbna. Bad ka nuksa ruh, ha ki por mynshuwa ki briew kim nym ngeit ba kane ka pyrthei kan dap um. Katba u Noah marwei u ïalap, to kylla kaba mut. Blei un sa pynsleh um. Ym don ba ngeit. Ki kren beiñ ban ban ïa u Noah. U Noah bieit, u Noah tymmen, u Noah kyllut. Uei ne uta uba lah ban pyndap um? Te katno tam lei. Wat ïa U Trai Jisu jong ngi ruh kim nym ngeit ba u dei uta u Messiah. Kim nym ngeit ba ki dei uta u prophet, kim nym ngeit ba u dei uta u nongïathuhlypa. Katno tam lei ïa ngi ki briew, ong ïa phi. Hooid, ngan phai khyndiat tok ha ka jingkhih bad jumai. Hooid, na ka liang ki pastor kiba pher kiba pher, ki la ïathuhlypa hapdeng ka jingkhih jong une u jumai. Hynrei pher se u jumai um nym khih. Ka bha kein ba um nym khih, kiba bun ki briew ki ïasaid, ki bangeit ki jong U Blei ki ïasaid, ki pynsngap ïa U Blei ba U Blei un ïohsngew ïa kita ki jingduwai ki jong ki, ba un pynsangeh ïa une u jumai. Nga la sngewkmen haduh katta katta ba u jumai um nym wan hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Kiba bun ki briew ki kwah ban wan u jumai. Ynda la wan u jumai kan jia aïu? Kan jia aïu? Kiba bun na pdeng jong ngi ngin sah ha ka pop. Lada u jumai un wan, lada ngin ïap, ngin ïap ha ka pop, ngin poi sha dujok. Ngin poi sha dujok. Te ka bha kein ba uta u jumai um nym wan. Ba ngi dei ban buh jingduwai ruh na ka bynta jong kita ki nongïathuhlypa. Ngim dei ban shun ïa ki. Ko ki pardoh ki parsnam, ki khun ba ïeit jong ka Ri Hynñiewtrep, ki khun ba ïeit ki jong U Blei, ngim dei ban kynnoh kynthoh ïa kita ki bangeit ki jong U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta. La ka long ne kam long ruh, shu sngap beit. Ai kan mat long. Bad don ruh ki briew kiba kynnoh kynthoh hapdeng ka jingkhih revival. Ki ong ba ka revival kam dei ka jingwan jong U Mynsiem Bakhuid. Nga ong ïa phi tang kane kawei, ka revival ka dei ka jingpynthymmai. Ka revival ka dei ka jingpynthymmai. U briew uba pop u lah ban ïoh hok, u briew uba dih um nym dih shuh, u briew uba leh kam awria um nym leh shuh. Bad kata ka jingmad mynsiem ka jong ki, don ki briew kiba hap noh shiteng por. Don ki briew kiba hap noh shiteng por, don pat ki briew kiba neh sah. Phim lah ban pynrem, oh, kiba ïoh revival ki dih kiad, oh, kiba ïoh revival ki pynïap briew, oh, kiba ïoh revival ki khaïi briew, oh, kiba ïoh revival ki khaïi drok. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to sharai bad to duwai, khnang ba phin lait na ka jingpynshoi. Lada phi la dep ïoh makna U Mynsiem Bakhuid hapoh mynsiem jong phi ruh dei. Lada phim nym sharai, lada phim nym duwai, U Mynsiem Bakhuid un kynriah noh na ngi. Kata ka dei ka jingtip kaba rit eh ka jong nga. Nga kwah hi ruh, ngam sngew, nga sngew don ram ïalade lada ngam pynmih ïa kane ka video, ïa kane ka jingkren ka jong nga kumta. Nga sngew don ram ïalade namar nga don ka jingtip kaba rit, nga kwah hi ruh ban sam ïa phi kaba rit. Lada nga don ka jingtip kaba ïar ne kaba heh, nga kwah hi ruh ban sam ïa phi ka jingtip kaba ïar kaba heh. Tang ba tang kawei nga ong ïa ngim dei ban kynthoh kulmar. Ngim dei ban kynrem ïa u Mynsiem Bakhuid. Kita ki briew ba kynrem ïa u Mynsiem Bakhuid, ka don ka jingma ha ka jingim ka jong phi. Ka don ka jingma ha ka jingim ka jong phi. Ka don ka jingma. Ngim dei ban kren bieit. Ngim dei ban pyndonkam bakla ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngim dei ban ong ba ka ri Baibl, oh ka ri Baibl, ngam nym ngeit ba ka ri Baibl ka wan Mynsiem Bakhuid. Ngam nym ngeit ba ka ri Baibl ka wan kumne kumtai. Hynrei em, em, pynrit ïa lade, duwai ïa lade ba U Blei un ai ïa phi ka jingshai. Te tang kata ka video jong nga ha kane ka por ka mynta. Khublei shibun.